Kublesibun season 4 hakabai de berkani ki don ki training ITI hapo noston nam tai tu ibade na po noston ki bakwa banle po jong kani ka training ka training ka de sentar hapo ITI hapo noston ka badon hajan jong kastan civil hakani ka training ITI kadon hadu drutuli ki trade offer tai tu ki bakwa ban wan kani training subhaban page kani ka video do ka bakut ngan pan EAP ya ki jingtip kiba company hakadik advertisement kila code application nam ta kitu ibadei permanent residential na po jong kami klia nam ta jong kanika admission hapo jong kanika admission short term course kebade po government industrial training institute nostoin under craftsman training scheme PMVKY to undergo training in the following trade for season commencing from March 2026 real number batki kerteng jongki trade kadon hadun rutuli kembang mane ki trade kabanggong kade ka green job nata kabar construction kabalai beauty and wellness kabasau kade agriculture kabasan kade electronic berkabarriu kade plumbing namtak application kal sedang nadu medin mesngi kal sedang namtak kanik application registration bapin yuman rung po jong kanika training but kalas date kad ban receive yaki application form kade online but offline rukum ju kan long hi but kalas date kan de po jong ka arpo trik jong banai march arjar pun riu hap shua jong ka office hour te itu ki bakwa man lech kani training subha man saba thep no apply no nata namar ba ka last date kan de ka arpo trik nata sale no kanon ru ka online kanon ru ka offline ru kumju nakabantai tu ibade hejan ki bakwa man thep offline phila ban le hapo jong kani ka office ITI po noston nakabanta phin yo ban le ban rong kerteng ready ban yo ban le po jong kani ka training tekan mau ba kani ka training phia ban siu sejar ni khat transpa hapo jong kani ka training short term course bat kum juru hadin ba phila dep ban training ya kani dep ya kani ka training phinyo ru ya ka stipend katkum ka jing ai ka jongki ka kham yo tam ban ya tu ka pisa ka ba phi phila ai hanrei kan long katkum ka jing ai ka jongki la long san hajar dan 2000 ter kum tu hi te ka kan mau ba phia ban siu khat transpa ba phinyo ban rung sha kani ka training hadin ata phila dep ban phila dep ya kani ka training phinyo ru ya ka stipend bat kitu ki bakwa ban apply online phila ru ban call hakini ki number harum kini atali we nyo non sanpra nyowe liner not boduni way ru de nyo not san riu pra san khandai not san kani ke digi number phone contact number ki bade po jongka ITI po nostoin tiktu ki bakwa ban apply online philaru ban call kini ke number badi ki jingtip ki bakhamnia philaru ban scan ni kani ka QR code hangni nata phinsayo sibun ki jingtip ki ba khambania kan mau ban like ban share ban subscribe du ya channel jonga nak post por knang ba phinyo sibun ki jing pentip berkum juru share se ki par log jungpi bakin yo jing tip khamnya berkum juru lada kidon kinu ki bakwa ban wan sing ni training knang ba kin yo jing man toy te tang kini jing mentip ngonon raj phi menta kuble sibun